kublai parlok baro sa isin pat ni pediang sang bahaya pi syakani ka program jangki narit ka bani ra shipi na ka children ministry New Testament Restoration Church Shillong nget ba tayo ki balalek long ka jingker kui pi para nget wat hakani tayo ru ka bani kini pi nget bakan long ka jingker ku de hakani ka pon nget banya stang bet no eka program ka jongi de hasyo bangin stang ka pat pi ka baro bangin ni duai lang hakani ka pon try jisu nga ai ngo ime try nomor ka jing ai ka jongmi ka jing penla ka jongmi ngi bangin wan ra ikani ka program shkini ki hap ki beret ni ai ngo ime bame penla ablay kinong shimenta baro bikin shimenta lang hakani ka program wala pedeng jong kani ka jing mamla jungi bani kendu ai ki yang mani henry me penla ini bangin ye kendu kumni ablay try jisu lang bagini ka media ni ai ngo ime try jisu bakodo bang duai ablay try pakawai ka benta kani ka program kan long ka jing kerkhuna ka benta ki hap ki beret wat baro hi kan try ki biar dan benta lang ki bani pet kani ka program trying e pan ki de baro ka kerteng ka jong jisu amen. Mentah kani ka por to ngi dili pan ya ro lang ban pen kraw ya ka kerteng ka jong try ya biru kum jo ki ba pet ya kani ka program ba pet sobha ban ni shimenta lam ban ni kani ka por mentah to ngi dili pan ya rai lang ka to ka jing rai ka po ong green in power. Hallelujah. Praise Him, you heavens and all that's above. Praise Him, you angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise Him. Praise Him, the sun, moon, and bright shining stars. Praise Him, you heavens and waters and skies. Let the whole earth praise Him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heaven, great in battle, great in wonders, great Zion, King over all the earth. Praise Him, you heavens and all that's above. Praise Him, you angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise Him. Praise Him, the sun, moon, and bright shining stars. Praise Him, you heavens and waters and skies. Let the whole earth praise Him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heaven, great in battle, great
try. Please, my God, I got you should be try, but money you make me try. I can see you try. You're right.
Lord, are my heart's desire, and I long to worship you. Chim hồn to nu cho ngang ngã trang ban bani yami. Imane me go try. Let's just try go try perang try. Daga trang na sim jangi me go try. Imane me go try. Amre imane me go try. Bigger crew me take to me try. Let's just try ni shania. Belong kapor, belong kastig jangi go try. Belong na chigana jangi, belong pasya na jingnim jangi belong kot pas kena try. Oh, you like take the man jangi try. Oh, try. Me dah menjaga paru try. Mami dah nak jangi dengan jangi. Wali kapor go try. Ikan kru me try. Ani kasih ikan kru me cheese. Ikan benar belong sim try. Ambil ikan kru no ini we go try benar kapor. Kui ini kita beri we go try. Minta kita sampai go try. Benar kau ini dah benar kapur go jangi try. Ambil ibu me try kita siang kalau cuci bagi ni cuci me bagi ni kampai me. Lagi sih jangi go try. Aduh kita go try ini me. Aduh kita asal go try. Menyelam go try jangi try. Balik bagi tu banyak play bagi program go try. Dibuat ke kui go try. Ambil bar kita beri banyak program kui go try. Lok mi lok pa play di samla go try. Cerang ke tega kui go try. Terlong ini go try. Kibru go try siang ini. Igar kui tega jangi try. Ya shine keburam go try ni kapo. Play bawa keburam kecil. Ya ada kecil. Belong tu me berde yang play keburam go try. Igar kui me jis. Play she go try. Mereka jinar kat come. Hari ke sini mereka go try. Nagkateng ikilang sunram ngan priya naga arkoren nong kebasan dokar kebakas nyok mtala da uwe udan ha ukres ulong ujung tau batmai ki ru ibarim kila duna hakmi ki baro kila jialong ki batmai. Hallelujah, you're right, you tried to win the pendam marketing to rain. Try to soon I will your neighbor me don't drink God, but me sumar your neighbor. Try to soup and care your bar keep real, keep a punk COVID-19. Try to sue your die, your doctors, your nurse, your health workers, Maron. Try to sue. I getting start hacking on in charge of a birthday he barok away. Nado ukan rat sang ma
Narendra Modi, Donald Trump, Benjamin Netanyahu, but yaki room. Try Jisu pen yaki mensiam kiba kodar, try Jisu maduai ru, yangi kibalenget yameng inang it shu yamem. Try Jisu weng nikijing yap tangan baro, nakanem snail baro. Maduai ya bara kipara kena kibadan haka birthday bara kaweng. Haka kerteng ujisu ngaduai ubana Nazaret. Amen. Kajing boring tapi mentah kasih. Syok anak picture ya Suzy pi. Gitu. Kajing slobang lihat kajing. Gitu. Suzy. Oi, apa feel like game ayu? Kayak game ya, Riz. Long fin ayu yang ah. Apa sih? Ni lang. Shut up. Kia up dengan sepuluh matakan ni. Oi, Suzy, Fempi, ini ayu. Ini Fempi im aile kai game ya ke game jongaru. Fempi, Suzy, beli banya syok. Kataru, via syok nak kebentak ke mobile day. Fitip ni em. Ketua ke mobile, dah pilih akai fin senang adik. Fitip long adik kamu fin sa kuali akai, si kuali akai. Fin sa namla syuk ban krekot. Fitip bat kawai kapin ngobhane kapin ngosi na yo Jisu. Dia fi kwa ban pen ngosi yo Jisu. Fi ketu ka mobile ro kapin ya syuk si para. Dia fin ne kum no. Fin nang le akai si le akai biang ki game ha mobile. To. Say sorry. Fempi. Delete no tiki game ha mobile ya so nem sa ai no email ketu ka phone wat bat ma fi ya so nem. Okay, you should love one another. Okay? Okay, naduk mentakas ngi kan mau. Uji su wang ba fi de ban it. Ningkong ya bat kum juru iwe ya so. Okay, can to be good boy and good girl. Bye-bye. Bye. Sorry, Suzy. Sorry, Fempi. Dia nak lihat kai game show ni mentah. What do you lihat kai game show mu? Bye. Bye, very good. Ai ku ble ye je phi ki khana ki beret bat baro ki to ki ba shashkor bat ki ba ngap bat pe ya ne ka program ha ka keteng ka ba thyang tam ka jong Jesus Christ ngadan ya ka ban kentu ye je phi ki khana baro wat la ha ki ni ki tayo ki ba la le no ngem sem la shisha ya ka ban wan che ki jaseng renga kwa ban kentu ye je phi wat ha ki yeng ki sam ki ba pi don rengkat bat ime pa jong phi rengkat ba inmen ki para jong phi penlut ya ka por ya ka ban duai penlut ya ka por ban bule ka bible nang ta dan rengkat lembat ki shakri ya utrai wat ha ka yeng ka sam ka ba pi don de kum ta mentang nya let no ya ka ban shashkor ka tien ka jong blai bat ka benta ka bang akwa ban kran chapi ka long na ka gospel ka jong yo anes ka lenong ka ba henrio bat ka khot na do ka baning kong ha do ka khot ka ba khatsan ka tien ka jong blai ka ya thu ang ne ba ha ka khot ka baning kong ba u Jisu ula let no sa Shillong ka duriau Galilea ka balong ka duriau Tiberias ru Jisu sedang ban let sha ka wei pat ka jaka bat ka long sa Shillong kata ka duriau Galilea ka balong ka duriau Tiberias bat upay ba babun ula buot ya na ba kilay iya ki kamba ki ba ula le ha ki bapang ka tien ka jong blay ko ang ba
kipai ba ki babun ma kila sedang ban bud ya Jesu namar ba kila yo iye ka kamba ka ba Jesu ulale haswa jong ka ni Jesu ulale ya shibun ki kamba kawai na ki kamba la dafin pe kadai kumno ba open kala wan ya ka ha ka ni ka jo ka gospel ha ka lenong ka ba Jesu pen kala wan ya ka la dafin pe chu hang to la dafin puli naka lenong ka basau naka dekhot ka basau pulai ter pini hang tu kumno ba Jesu upen kia ya uneu khun jong urang ba asim uneu khun jong urang ba asim udanya kata ka jingpang udeu khulung bad udanya kata ka jingpang kisho bad ka Bible kia thu ba ulalong sakum ba unyap no Henry Jesu ulale ya ka kamba ha ka jingem jo bad ngi ru ya ka wei par ka kamba ka ba Jesu ulale kalong ba ulapin kia ya wei ubrio ubaladan ya ka jingpang ong ka tien ka jong ble lai pu prasnem uni ubrio ulapang along no kum ka jingpang kromo la shu banyan la shu banyeng la shu ban lei ei na la di lai pu prasnem parkhan upang ong ka tien jong ble la da fin pulie sa pulehi na ka lenong ka basan kada khot ka baning kong ter kaya thu te kini ki brio ong tien ka jong blai ki pat ba babun kila sedang ya ka ban bod ya Jesu namar blai ki iya ki kamba ya ki ba Jesu ulale ha ka dekhot ka balai ka tien jo blai ka ong te Jesu ulale kiu sha ulum bat hangta ula shong lembar kisin ran jo Jesu la sedang balik kiu sha ulum bat hangta halor jong ulum ula shong rengkat bat kisin ran ki jo ka dekhot ka ba saw ka ong te kan yam ka jinglat ka jing khawai nyam jong ki jiu ka la jan habau Jesu ula khmiet ya laki khmat bat ula yo I ba upat ba bobun ula wan ha u Jesu kat bau dang shong bat kisin ran mo ka jaka ba kham hajrong jong ulum nang tau yo I kiti ki brio ki ba sedang ban wan ki sedang ban buat yo Jesu ha ka to ka por kat bau Jesu ulej kini ki brio ki pat ba ki babun ki buat yo Jesu ki dan ki bapang ki dan ki besitom ki dan ki bakwa ban buat yo Jesu ki kwa ban I ka kamba shibun ki we ki e pan bar hang ni ru Jesu kat bau dang dan hang ta bagi senran yo I kiti ki pat ba ki babun ki la sedang banwan buat yo la da pin pule na umathias ken kalenong ka ba kalenong ka ba khat saw ka khot ka ba khat saw ba khat san hang ni ka klem tho hang ni ka gospel uyo anes henry ha Matthias kalenong ka ba khat saw ka khot ba khat saw ba khat san ka ya thu ba Jesu ulai I kini ki pat ba babun ulas ngosen ei ong ka tien jo ble ha ba yo I kini ki brio ki babuat yo ulas ngosen ei ke ni ki namar ki buat yo ba hang ta ka tien ka jong ble hang to ka ong namar ba ka dekhot ka bakhat san hi na Matthias kaya thu namar ba haba ki buat ya Jesu hangta ulapin kia ai ki bapang ong ka gospel jo Matthias kala nang ka bakhat saw ka dekhot ka bakhat saw ulapin kia ya baro kita ki brio ki badan hapdeng ka jingpang bar ha ka tu hi ka ju ka dekhot ka babuat ka dekhot ka bakhat san ha ka tu Matthias ka ong ba onda kala khamno kasngi kila wan ha u kisenran khamno kasngi fi song thu tharai khamno kasngi kamot kala jan sep te kasngi kala jan sep ten dala jan sep kamot la jan dum ten dala jan dum kini ki brio ki klem treban le chala ki jong ki shong be hangta ki ap hangta te ka Bible ki thu ha ka ba Jesu ulas ngosen ei yo I kini ki brio ki bapang ulapen kia ye ki bat haba ki kala no gasngi lese ki le thangan mo re kem ya ki na kata ka jaka nang ta ka dekhot ka ba hang tu hi ka ju ka dekhot ka ong uwan ha u ong ha u Philip nang no ngen ya thiet pu ba kini ken ya bam Jesu ong ha Philip ong nang no ngen ya le ban thiet pu man ta kanang ba kini ki brio baro khat ken ya bam Yes ngau ha ka dekhot ka ban riu ong ya ka ne te ula ong ban tenju ya u namar utip ya ke ei ba unsale Jesu la tenju yo Philip utip ka ei ba unsale andre ula tenju ong Philip mantanang nung nya le ban thiet bam kanang bangin basa bangin ai ba mi kini ki brio ki babuon ka ne namar ba kala jan met
bat bahang tar kila ya tangan mol ase bala kata kila asyong bat ujisu kadukhat ka banrio ko ong ya ka nete ula ong bantunjo ya u namar ula tip ya ka ba un sale ujisu u ong ya Philip tang ba un tunjo ban pe u Philip ujubab kumno dia kadukhat ka banyo ko ong u Philip ule thu ho u arspa suka ukpu on amdap yaki bakene yo wan mar khandiat u Philip ong kumno ong ladangi thiet arspa sukaru kini ki brio kat ni ki bun ki ila dak taka jaka ka bubun bang ta dia la da fitiet dan arspa sukaru kinam dap ban basa ban ai gini ki brio wat la da kin bantang khandiat der sekin chu bantang khandiat tang ban kadang melumala kinum dap aspa suka ha ki por kara de ka pisa ka bahe ha ki to ki por ndre Philip wang la dangi thiet ka taru kanam dap namar ba kini ki brio ki labun pala hang ta par waina kisenran jo u Andrew upara u Simon Petros ula ong ho don way u khna hang ne u badan santli ki pu barli ban artli ki do kha Henry kita ki long ayo hapdeng kat ne ngap kat bau Jisu udang ong ya u Philip udang ya keren bat u Philip ula wan way pat u senran u Jisu u badai u Andrew upara u Simon Petros mod shipara bat u Simon Petros uwan nang ta u ong kumno wang oh udan hang ni u khna u beret udan santli ki pu ban artli ki do kha ndre u ong kumno kita ki long ayu hap deng kat ni kanam dap tang santli ki pu ban artli ki do kha nak benta kat ningot ki brio ki shibun kat ni kanum dap wang kamentoy la dang ngidan makanatang kini kisan teliki pu bat ar teliki dok ha kanum dap sabatia kilong ayu hapdeng kat uni upai ba obobon dia komno u Jisu ula ong to pensyang sania ye ki brio bat kala dan shibun ki plang ha kata ka jaga komne kita ki brio ki le syong sania ha ka jingkhen kombasan hajar u Jisu ula ong komno ki sanran ong kilej menta pensyang sania eki mot pensyang eki mo pensyang lain la se barkat ba kidang kita kisenran kidang pensyang ne kita ki brio kata ka jaka kalong ka jaka plang ti nang ta ki lekhen bar kita ki brio ki don kombasan hajar ong ka tien ka jong blai kombasan hajar ti ka dokhat bakhat wei ko ong ti u Jisu ula shim ya kita ki pu bat onda ulangu ula sam ha kisenran kita kisenran de ha kita kibasyong kumjuru ya kita ki dok ha kat ba kiamon kaktian ka jong blai hang ne ko ong u Jisu ula shim ya kita ki santli ki pu nang tau lele kumno ulangu mod ula duai ula sedang banduai kita ki santli ki pu bat habau ladap ban duai ula sam ya kita ki pu ha kisenran ula ong shimbat aya kene ka jingbam nang ta kita ki senran pan kila sam ya kita ki pu sa kita ki brio ki basyong kita dong kita ki brio ki basyong hang ta u Jisu ong ke menta sam bat kita ki senran ru kila lek ban sam u Jisu nda ula ada ban lek kum tai ki pu kum juru ula lek kum ju e ki dok hai kita ki arteli ki dok ha ula ngo ula duai sya ublai bat hadian ba ula da ban duai ula ai kisenran kila sedang ban sam sya kita ki brio ki basyong bat hang ni ngi iba onda kila kedang ka Bible ha ka dekat ka bakat ka argong onda kila kedang kamut gini ki brio kila kadang la kadang fisung tu tarai dei kadang mana ni mla ban pam la dadan makana ka tu ka jingbam ro mla ban pam na mar la full la kadang ka ko te ka Bible ko ongkom no onda kila kadang mot baro kila ya kadang kita kisan hajar mot kirang ba nang tapat hang ni ko ongkom no u Jisu la ang kisan ran tu ya khar ya ki balwet ki basatam ba on omle no ai ru namar kata kila ya khar bat kila pendap khar ar tukri kabalwet na kita kisan teliki pu barli ki bala satam
ha kita ki balala ya bam habau Jesu la pha ki senran ong tam karno ikitu ki jing bam ki batam na utau ku batam kila sedang ban khar ki shem ba kila pendap ha ki tukri fiso thu tukri kamot ki syang ki bahe kila sedang ban pendap ha ki syang kila shemi ki jing bam pendap ha ki syang bat hadu kat no teli ki syang ka Bible ka ong hadu khat ar teli ki tukri khat ar teli ki syang la pendap da kita ki jingbam sangam ka jingbam ka basatam ka long hadu khat ar teli khat ar tukri khat ar teli ki syang la pendap ki jingbam ki balwet ong ka tien ka jong blei nang tapan onda kita ki brio kila yo iya kata ka kamba ya ka bau Jesu la le kila yo ong uni ulong sisa utau nong ya thu lupa uban sawan ha ka perthei kita ki brio kita ki pat ba mo ki badan hang ta ha kata ka por kila e bam kila e kadang nang tapat kila ong oh uni sisa te udei unong ya thu lupa uban sawan ha ka perthei kila e karan paralok hi ken ki ong oh ule e kan ka kamba pet tang kitu kisan teli ki pu bar ki arteli ki dok ha pe khat arteli ki tukri kita ki jingbam ki batam uni sisate ulong uta unong ya thu lupa uban sawan ha ka khot ka ba khat san ko ong lamar kata ha ba Jesu ulatep baken sawan thung ye u da ka bor ulaken ria no pat sha uta ulum marwa hi laktien ka jong blei ko ong ba Jesu onda ulatep emba kita ki brio ki las ngo thu ba uta ulong uta unong ye thu lupa uban sawan ki le kumno ki ong menta ken san et ya ka ban thung si em ye Jesu utep ya ka jingwa jang ki brio nang ta ong ka tien ka jong blei ulaken ria no sha uta ulum marwehi Jesu lalik yo no sha uta ulum marwehi namar utep ba kita ki brio ken sawan bat ken sa thung si em u tika jingi kai ka bang yo na ka ne ka jing ya thu khana sha phang kumnu ba Jesu basai ke ni kisan hajar hang ni kisan hajar mdei tang ki mdei baro khoi ki brio mo ki babam san hajar ka Bible ka ong de tang ki rang ba kamot ki rang ba ru ki don te plus san hajar ki don saki khana ki don saki kinthei mo ki baba me kita ki pus ngam nang ta kamot mdei tang san hajar kala tam ya ka san hajar kita ki brio ki babam ya kita ki pu ha kata ka jaka but hang ni i ya ka jing hi kai ka bangi yo na ka ni kalong ba u Jesu ule ya ka ne ka kamba la tho a ka tien ka jong ublei nei ba ya ka ne ka kamba u Jesu ulale dei leng ba ki jingbam jong uni khana udon ye ini jingbam itu fen ngi ong mo ija song ba ura ban ba mi la de henrei haba Uniu Andrew para jong Simon Petrus ula wan ye thu au Jesu ba utau khana udon ye kata ka jasong utau khana ula ai she Jesu ula ai kata ka tiffin jong banda day ki khana ki tharai ken ai ka jasong jong ki ken ong ngaru nganum dabra ban ba me ken ga ja kolong tang khindiat ki jing bam kum no ngan bam na yala de marwe nganum ai trai la da day ma fi fen ai tharai let's say don ki ban ai let's say don ki bam ai dei re ke e ke bang ye i hang ne ka long ba uni u khana ula ai tai ja song ju u ha ja ka ba un ba me la de ula ai no te ka e ka bang ye i hang ne ngi i ba uni u khana ulong u khana u bas bon ulong u khana u bas bon ula ai ka jingbam ka ba udon bat leng ba uni u khana u Jesu ula la ban besa ya kita ke san hajar tang kirang ba plus ki khana bar ki kan thei ki badon ha kata ka jaka ha kata ka riklau tengi i ba kumjuru ha ka jing em jong pi ki khana ke e pi ki khana pilong shisha ki ba ublei ukwa e ka ban pendan kami pi ke e ka ba pidon sedang ye ka ban ai she u Jesu kumba uni khana umdan ye udan tang gi gini ki jingbam santeli ki pu arteli ki dokha rei ula ai no ya kata te kumjo ru ma fi ki khana ke e ka ba pidon ha ga jing em jong pi
hatu fi don ya ka jing nang ya ka ban ruai hatu fi don ya ka jing nang ya ka ban puli bible hatu fi don kanu ko wai pat ka jing ai ya ka ta ka jing ai she u jisu hakumba uniu khana ulong u bas bun u ai dala ka jong ka donut u ai she u jisu ya ka ni ka jing bam ka jong u dala ka jong ka donut u ai dala ka jong ka man sngo bahau ai ki jing bam kum joru ma fi ki khana ai ya la ka jong ka jing em jong pi she u jisu du ai she u jisu man ka sngi ong jisu nga ai ya la ka jong ka jing em jong nga ai ya la de shame jisu shem ya nga jisu nga long tangi khana ibaret nre nga tep ba men pendan kam ya nga u jisu pe la kata ka jing ai jong pi ka long ka baret ne ka long ka ba kraw tang ba ka ta ka donut ka ba pi ai u jisu ula ban pendan kam ha ka ta ka benta ka ba pi ai tang go wei ka ba dan kam ka long ba pin long ki ba long la kloi ban ai ya ka ta ka ba dan ha po jong pi nga kwai ka ban kun tu it ba ya pi ki khana ki baret ki ba snap ya ka ne ka khu bor ba u jisu ula ban le ka ba kraw ha ka jing em jong pi la da pi pin ai ya la ka jong ka jing em la da pi pin wan sha u jisu ban ong jisu nga dan kam ya me ha ka jing em jong nga dan kam ya me jisu wan ha ka donut jong jisu yo ya ka donut jong la da pin ai ya la dia kumta u jisu ken un shim bat ula ban pin nan kam ya pi ha ka jing em jong pi so tanat ne em ya ka ne ka kubor ka ne ka por nga ngek pilas ngotanat tangan duway na kabenta jong pi hallelujah try ba koro nga wan ban ai ngu e me ko try kane ka kalaman ya ka ba me kan try bi e changa hoy ko pa me la crunching i kan try ki khana ki beret ko pa komnu na kane ka jinge thu khana ka bala tho a ka tien ka jo ble shapang ka ba me la basa kan try ki ta ki sanajar ki brio ko pa ba koro kumjuru kan try bi e changa uniu khana u beret balung ba jongu kan u badane ki ta ki santali ki ba kita ki artli ki dokha ya ki ba ula aisha me ko try bi e janga mela le e ki kamba ko try bi e janga kat ban basai kita ki san hajar blai janga ngaduai ko pa ha kan ni ko por kan try bi e janga shimti ki ni ki khana ki beret baro ki bas ngap ek tien ka jo me ha kan ni ko por kan try I can long bala kar khu ko pa lam ga tien ka jo me ko jisu ba ko ngaduai ko try blai janga ka ba me men kar khu ye ki dan kat ba ki ni ki khana ki beret ko try jisu bakora hangno baki dan ko try ki yin ke sam ki junki abaki e kane ka khobor ko try penlong ye ki ko pa bakora kom kin try kita ki tendong jong ka jinkar khu na ka benta ka buram ka jome pendan kam ye ki ko try jisu bakora ngai shimi ka buram ko pa ka jingar ro ka jingo tang shami ha ka kurten ka jong jisu ngadwai amen God bless you boy Habret baro nganget bapila yok mat eka jingker ku na kitu ki bentai ko pair jong kane ka program nganget pila sha skor bha pila pelet jingmut bha ye ka e ka ba la pen I shapi bat eki jing hikai ka bapila yok ha kane ka program te na ka benta ka dokhat bible nam ta ni ka tayo ngakar pat ipi bapin pule ka no dokhat bible ka ba kabapi la ban puli lendat puli kani kata yo barosh tayo ban hakani ka por nginya pen ko no ikini ka program ka jongi te kumtang kerpat ipi ki hep ki beret pin pila ban ongi mei pa jong pi ban share ikini ka program ka bangiwan ra shapi khanang ba ki weiru ki parlok ki jong pi kin yo mat ik jingker khu te hadu bani ya shampat la sham tayo tu blame kerku ya pi